ban pynlong ïa baroh ban burom ïa ka sngi lehniam Shad Nongkrem, kaba dei kawei na ki jinglehniam jong ki khun Khasi hapoh ka jylla, ïa kaba la buh ruh ba kan dei ka sngi shuti ha ki jaka pule bad ki ophis sorkar. Hynrei don pat ki katto katne ki jaka trei jong ki ophis treikam jong ki company kiba kynthup ïa ki bank, ki dang pynlong sngi trei ha kane ka sngi. Na ka liang jong ka seng Confederation of Ri Bhoi People, hynnin ka sngi ka la leit ban pynsangeh ïa ki jingtreikam jong ki katto katne ki jaka treikam jong ki bank ha Umsning. Haba ïakren bad u Bah Pateng Marsing, u la ong ba kane kam dei shuh ka sien kaba nyngkong ba kiba bun ki ju pynlong sngi trei ha ki sngi kyrpang jong ka jylla. Bad kane ka jingpynlong jong ki dkhot ka seng ban leit pynsangeh ïa ki jaka treikam kan long kum ka jingkyntu ba ki dei ban burom ïa ki sngi kyrpang jong ka jaitbynriew Khasi, khamtam hapoh ka jylla Meghalaya. Haba ïadei bad mynta ka sngi ka dei ka sngi shuti, ha kaba ka Ri Khasi ka dei kaba leh ïa ka niam ka rukom ha kaba ïadei bad ka Shad Nongkrem. Te na ka liang jong ka seng ngi don ïa ka jingsngewkhia ba ka sorkar ka la dei ban ai shuti ïa kum kine ki sngi kiba kyrpang jong ka Bri u Hynñiewtrep. Te na ka liang jong ka seng hadien ba ngi la ïoh jingtip ba kane ka bank ka plie, mar mar ngi la wan sha kane ka bank bad ngi la ïakren bad kine ki nongtrei bank bad ma ki ruh ki la cooperate bad ngi ka seng, ki la shim ïa ka rai ban khang noh mynta ka sngi ïa kane ka bank. Te na ka liang jong ka seng, nangne shakhmat ba ha kum kine ki sngi kiba kyrpang ngi kwah ban kyrpad ïa ka sorkar ba ka dei ban ai ïa ka shuti ïa ki bank. Namar ha kane ka sngi ngi i ba ki ophis sorkar, ki skul ruh ki khang, hynrei ki bank pat ki plie. Bad sa kawei ngi kwah ban ong ba wat ïa ki shuti puja ngi dang ïa burom da ki ar lai sngi, ki bank ki dang khang haduh ar sngi. Balei ba ka sorkar kam lah ban ai shuti ïa kane ka sngi kaba kyrpang jong ka Ri Khasi ka jong ngi? Te na ka liang ka seng, nangne shakhmat haba don kum kine ki sngi kiba kyrpang jong ka Ri Khasi ka jong ngi, ngin khang beit ïa kino kino ki ophis lane ki bank kiba plie. Te tang kane na ka liang jong ka seng bad ngin nang peit pat ha kiwei ki snem kiba nang wan ha kum kane ka sngi kaba kyrpang jong ka Ri Khasi Jaiñtia ka jong ngi ba ki bank kim dei shuh ban plie. Na ka liang ka seng, lada ngi lap ngin ïaid na kawei pat ka sienjam.